Kajing tibet Heprit Samborlang Rynjah panapkol lingba ki video ki bala sapriang hakirin san social media ka bala penlong bahado goalkeeper ka Argentina u Emiliano Martinez ban bo ek video jong u ha ka Instagram story ka bala penlong ru ek babon ban paik mat shaw nu Heprit ya ka ba ki la don ru bon ki kenhon lane ki football club ki bala terwa ban shimti yaw nu Heprit ban pentrim shu u ha ka ni ka liang Kumban supan kan mau bakila don katu kat ning ki kenhon lani ki football club na India bat Shabar ki bala kwa ban shimti no yo Heprit Samborlang Rynjah bat kawai ni ki club ka bala pau hari India ka ban naga jala Punjab ka Minerva football club ka dei ka bala dapan pensngau haki bahiyeng Heprit Samborlang Rynjah baka kwa ban yasoi kontrak bat don ru ki wei ki club ki ban Rithor India ki bala bu ka ju jeng terwa ya ka ba kim pat la ban shim kanu ka rai Baraga sautori ko jemmang arja arpusau haka jinglet ke kur Rynjah bani kendo ya ki Kmie ki kepau Heprit Samborlang Rynjah nakal yang ke samunu Heprit kala IT haka kur Rynjah ban shemi ke jingkit kli ban perkat basyakano ko football club an pa yaunu Heprit ke ban nakal yang ke kur kandang hap ban syong bat ban perkat shwa Hakini ki sengi ki baladam namar ka jing yo I ya jing tibet uniu khna la saki ya ki babon ki nong mi khman bat kum joru ki kenhon bo pher ki bala lek ban ya kendo bat ban ai jing rap na lor ban ai man sim ru yu bo unang ki shu saprang hakani ka liang Kumban ai man sim yo Heprit Samborlang Rynjah nakalyang Myntri bari Kmie katanat sports ka sarkar jala uba syakler wajri hakash pau tari jemmang arja arpusaw ula khot penlong jingalang ya kabala senran lang yonu Heprit daki Kmie ki kpa nalor working president ka kur Rynjah central body uba Joy Rynjah Habakran sikilat pathai kubor hadin ke jingalang nakalyang ba Joy uloong ba namar badang yat ka model code of conduct ka sarkar kan sakhot jingalang biang hadin ka sautre jurliu ban ai jingarap yo Heprit Samborlang Rynjah Ukhat mentasi kebut bulong kemba jing ai mensim ya ka yang ni khna ni usam bulong persa kur ni namar ba jing ai mensim jung kalong ba kwa bantip kumno ba nakaleng ka kur mah nakaleng kur file ayu nakaleng ka yin nakala patai ba nakaleng ka yin ai ba sa ka kur Rynjah ka jungi banyak chakmat tai la keliru yang ba don wi club ba wan chakmat ban ai mensim ban Peno ban yo ni kena ban sim tang napo Minerva Academy ki bala kloi ta hadin ke keren kembaka telephonic conversation ban nga te gila ai kloi ban sim ni kena rangkat ya ini ban san men uba inai kam sunang tu ban na kaleng da ka academy jongki kemut ya nado ka liak ke puli hadu mdope ka kata ka ba he ke jing pet ka long pet na ka liang ka jongki apo ka meeting ta nama ka don ka model code of conduct yang na kaleng comment nâng con nâng sắp ai cũng bây giờ có mình ở Meghalaya, mà giờ ship minister, sport minister và sim kia, giờ các cô cái chúng ý, giờ các giải chúng ý khăm tam nhiều Samborlang và long quy đâu, close trong cả, apa media mà, media sensation, giờ ai cũng đi cái pang này là có mình mà cái đơn này cái code of conduct, nak yang có mình là keluar hibah, hadirin ke South Rik, kin khot yang kita sih long tangga get together, by sport minister và chắc là ai cũng đi subang kerpang ini và khot ini banyak kenduk kwa tip ya ka long jungman dong ka kan ya ka institution kum na kalong kum do te hadin ka jing yo jing bot I ba hadin ka South Rik yo bang se kendu biang te nang ka kur ngila kloi banyak kendu biang pati nak liang jung government ka ling yala kan don hi ka lat te ngiru kum ta da ngila yo ka ka signing agreement signing contract te laong na ban pha jung government in sepet na ka liang ka jing rap la malong ka we ka jing rap simet ka liang pisah na ka liang ngam ngam tip te nya kendu ada ka hadin ka South Rik pada din nota saya cakap ada kepada kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Rai man kapor nyem ju yo ai ka jing bam ki batei ka met Kibalong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong kikman. Ba, kumno ngan lai nakini kajing stam. Kong, nangkong pide ban penmelen ban bam ya kajing bam kibapha hakrukam bam jong pi. Bunsen kilong Kmie bat kilong khana. Kiyo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamen. Ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam. Baro kindon ke jingbam ka bantai kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro pila banyo
na ki jingbam badi ha ki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang pha bat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dei kun. Om dan jinga pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu khau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni u khau. Okum ta. Te kun ka jingbang ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.